Kada khot ka bakhat pra hadu ka ba arpho. Kidi khot ki bangi jiyo sngew bala pulia ke jinya senglang jongi na ka por sha ka por. Henry nga ngej bangim simla sngew thu ya ka jingmot jong ka kumba ka de yang iban su thu. Nga ngej ba piyo isai menta ba ki kentin te bat pelaj hang ni kamla bandon jinge de ru em bat ka te ka khom ye ki sui ki khrei ke mensim baman bat ki jingpang jing sitom lani ban pelaj ye ki jingkhya bat ka jingker khu balai phikli namar baha ka ni kelennong hi baro ka wei uji su shimla kren shapang ki sui ki khrei henrei shapang kita ki balong ki bakra wa ka hima jong blai shapang ka pop bat shapang ka jingjen thut kata ka dei ka phang pedeng bat menta ngangej ba phim la len bakani ka khot ru kadang ha bi ka ju ka phang jong ka ji kren ka ba uji su las dang nadu ka khot ka bading kong jong ka ni ka lenong kamut kum no pat bante bat ban pelaj ka ni ka khot kat kum ki jing tho jong ki jai pen riu jiu laju pendon kam ya ka ni ka khtin te bat pelaj hakapor baki nong yalam niam ki aya kanu ka rai hadin ka jing bishar benya ringkat bat ki sakhi bante kamut ban mana lani khang bat ban pelaj kamut ban sha kum ka jing mana bat ka jing sha ka bami naka an kum ka nuksa hakikam ki apostol ka no bakhat san baro ka wei bat khamta magar khot ka ba arpupra bat arp khundai ni shemba hadin ke jinyalang ha Jerusalem ke jinyalang ga bami no namar ke jinyikai ba omla ban penim lemda od share kepalang kalarai hadin kata ke jinya kendu ha Jerusalem ban om pen kit yiki gentle da ke ni ke jingkya baki dei ban od share ke bamod la pelaj yiki gentle na kata ke lingkor ban od share henry ki dei pat ban kendiano neki e bala kenya ki blai thau bat na kasnam bat na ki bala khrwaj bat na ki baklim kini baro kilong ki bala te ha ki gentle kumba ka te ka jingot share ye ki ju kabamot kini ki bakim dei ken pan le kata ka bala pelaj bat ya kata ka bala te ha ka khendeu ha pedeng ki ar ne lai ki sakhi la menjur ha beneng